Kubor na kaslem jong unong san hima. Kiting shop bat kipuron jong ka film ka cafe dukan sya kabaras dang ban penipat ba menta haki art liki cinema hapo ka jilla kata ha Anjali bat biju cinema kila khot bat wear yapi ki pat ba ki baju kershan ki film khasi ban one page bat tibru shapang ka nongrim jong ka ni ka film lingba ka khana ka bakit jingmut hadu kata-kata. Haba persang banyak keren ber ki kato kat ningut ki puron bat ki ting shop jong ani ka film ki balaya shimbenta ki bakin thop i samla Kathleen lalu i bala juya shimbenta teng ki kam ak film kum ha ka film khat saw pra bat i samla Svetlana Wankar i badang dei ka scene ka baningkong i ban rung sha ka kam ak film kila pen sngow i laki jong ki jing sham bat ki jing yo jing mintoy lingba ka jing sha hikai kum no ban ak bat penwan dur bha yakasur bat ka dur khnang ban pen itenat ya ka film ka ba khams ko tenat susu ka long banalor ki ting shop ki balaya sim benta hagani ka film ngila yo ru banyak keren bat uwe ni ginong thok khubor ubalaya don benta hagani ka film bat uta ude ba Albert Marwen ha ka ba wat hapdeng ka jingbon kam ban pendep ya ka kam kumunong thok khubor penban udang pelat khnang ya ka por ban pen i ya ka sap ka ba udon lingba ka kam ak film kumban shipen kin mau ba yagani ka film la direct bat penwan dur da uba mesak nong steng kat ba uhemanan velayudham ulalong kumu producer di menta parlok pinyo sngow ya jinya keren unong san hima bat kini kiting shop bat puron jong ka film ka cafe dukan sha Shong ba aje pinsat han Shaifi belajing mud na arta tiền new bank manager Yano, Lano, Hangno, but Kumno, but Penbiang, ngatip hai kata. Pek kertik, himdei utrai jong ni kejala. Henry, ni, dang kershani pi. Lada phim dan pisa Pinle ayu ki jimbut jong pi Song Swa kartik, Alatip, Women Sami no nang ni, Sisendon. Wo ya kan ni kerja buat me. Kan saya ikam haki po jinja jong me. Hakli jong me. Kum mutan nem take un sawa. Soto. Kublai, kerteng jonga dari Kathleen lalu, ngasa hamolai. Kublai pi barok ngakerteng Svetlana Wankar bat ngasa aporiat samtia. Yang kini dari kesin kebaar, ya kebaningkong dari kat saupra, kerteng jonga movie di kat saupra, ni shoot 2018. Ya kini ngi shoot mostly dari sepo mairang. And then kendiat kidon ki few clips ki bangi shoot shene shapo shalong ti kini ka cafe pada ketika scene ke baar yang ka bang ngayo ban experience with the whole team mo Te yang kani ketika scene ka baningkong mga apa kini ka film te ketika ni ka cafe si baningkong kindan bagi jing ningkong shwa ni mat bagi jing hanga shimet ti kidan bagi jing mo ni haban bati la ka time ka por ka jongi ka bam ka di kibun haka jing snow jonga bat haka jing lap jonga ti atar ba ketika scene ka baningkong ka don hila ki jong ki jing jinja namar ba haka po bangi ak ka film kamde bangi shu akum tu ping haban ai bah kata ka expression haban batai haban penwan dur kata ka dur ka sur haban penwan bah ti ka compare kan dia namar ba kade ka sen ko ningkong te nang turu ngala ayo bun bah ki jing hikai ti don ru ki yalam bun bah ki kum dak paring ong challenges long ka ya rap bah yang ate ngasoba to dak long kum tu bale ngamla ngala ti long nang ta ken ka kham ya rap shushu yang bangan tray bangan ai kata ka sap jonga banga kat bangala man ai kata ka the best mo te kalong kumta hoi ber kapor te kala pher bak la bak teng ki don ki bangia shoot ru do arbj men stem ti tang ba ka su tenat pat namar bangi le don lang kum tu shibun ngut kum tu ngila ya keren ngila ya ak hang tu kala don kata ka jing su tenat ba teng kim su thu te kapor namar dang ya ak hang tu ngila ai lu bat men sim te kala awan ka man ka jing su tenat namar teng ru gim sngo shu kum ba ak ru la sngo kum bangia keren shisha ki nang to nang shooting kum tu ken
ti hakap liang kapor ti teng ru gim ju so thau ta kapor bat kawei ru banga sultanat kawei banga lap ken ki khamat le de long kapor binge tray bat kini ki bre mana shabar ki long hakapor ta ani ki bet bha kapor da ki long khandai beji mat khandai beji thek long ki bat bha te kata kapor kata ru kala hikai bha ke nyanga ba long mangi ru ba ki wei ki la ban bat kapor belengi ngim la ban bat kapor te kata ru ka de ka eke ka bha ke banga yo naka ni ka film ban bat ka kapor I'm going to play a game untying Sarah. Sarah, darling. Excited, am? We are live. Hapo Shillong ki labun ki cafe kawai ke hapo pizza ban hapo the stage hapo living roof te kita makan mau but shabar pede khamsha jingai nasor pede ngila let chapo kongthong village katuru kade kawai ka jaka ka ba itanat bha namar hangtu ngila shem ki brem na shabar ka por ki le hangtu ki la shem ya kata ka jing pher namar ba hangtu kum pitem ki siau ki sudah ki khot ki bre ki siau ki dan la ka jong ki bre la ka jong hangtu ki dan la ka jong ka jing ken ut moi ka kreteng jong ki te hangtu ru kala ka stu tanat bha hangtu bangi le shoot hangtu te ngila le do chapo dau ki te hang turu ka itanat bah ka jaka hang turu ngila yo bun bah ki clips hang turu ngi shoot em shabaru kidan shapo Delhi ru ngila shoot shabar hani Meghalaya shapo Delhi pas compare ya tu ka film ka baning kong pade ka yang ahi shimat kadang ngampat song thu thau ka kumnu ka yai kumnu ka long kata ka dega jingkili ba atranya la ban ong ka ba kung santam ya kumbangan shim kelum no ya baro himo bun sin ngi om bangim dan kam dan jam ap kam sarkar di ngam try bangin shushong kelikti banyak apa kata kam sarkar hindring riben mi hin daladi shimat mo ngam de ke beri ke balak ban shong shi jaka di ngatrai haji em jong ngabun ke bangala try nak kam hikai nak kam literary library as a librarian and then ngahikai ngashim ko ngalong ko may officiate teacher and then ngantu ngashim kinu ki kam ki barit-barian daladi nang akan mau sya dang red ru la astang sya di small business ni badang like school kumta ter ka penyelam nanti yang abangan numsyong ban ap tang ya kata kam sarkar re kumta ka ngalit ben wat kam wat jam na marban ben biang hayeng te hayeng yang ki yui ya kata ka jinglong jonga ki support bet kenya nga ti apor banga de jak interview ya kani ka film ka balingkong khat saupra ti ngadapen ihi ken hayeng ong ba kani ka first interview nga haladi ngam de na ka background mo na ka tu ka background banik ak film banga puli hinre kadi ka jingmon sungbahi banga ong ba tong an try mo ya banga syong hayeng ngam dan jam ka penlong ling ai nga stunat ban dry nga stunat ban shot nga stunat ban nek kini ki acting ru ti ka penlong kan yang abangan ngan try yang susisien tinggal let kini ko audition hayeng ki on ya kilik bet mo na marba pinle ayu himon pikwa kamisim jong pin ti kumta kas dang ni yeng hi kijing support ti klam na kijing support ni yang poi hi kumni kumbangalong mentamo ngam pa dream yela dia bangan ong ba ngan don hakata ka limelight banlong actress mo but I never realized pa dia bangan poi kumni put ken bangan actually bangan act mo ka film kumuway ni kinong tho khubor uba mantarung arang don ngadon hapo unong san hima
te tang ban shui khndu ban shui thu khandiat kumno ngapoi hagne ka kam ak film kadai haga wei kasngi haga ba wei perlok jonga obadai ru director jong de film ulafon nga ban ya kendo te hadin kajing yakren bati ila ong nga ban don bantalang hagne ka film wala ide bentai ba khandiar ru te nangkong hajing sisa ngala persyahi namar kumulong tok khobor ngam don por nadu dang step lami la poying ru dalamet te wat hayeng hasam ru ngim judon por shu te nangkong apresya ngong bangam tre ban yasim benda rai da kajing penbor jungi yong ba mi kwa yang aru ban don bantalang te ngala sumenjor ka menjor te habang ipa poipat sakapor bangi ngisyo de kene ka film la penbej yang ala arsen license te hakapor bala penbej ngala te kamno mio sobanwan cancel te la penbej bang sagawe kasngi kataru ngalami kamno cancel te kum unang to kapor ke jenjar sisa ban ngan yo ya kata kapor ba piang ba ban penlut ya kapor kawairu namare kani ka film la shoot kadi ha tin hindi te ngau bom lang hindi ngala persang keren murai tamba ke jenjar ba yo la se dade khasi ngatrai kan khamsuk khandian harai ba kadi ha tin hindi kajenjar hadu kata hadu ba I lok jongar iju hika nga hadang keren marma iti itip hindi tengah daya keren ba di surke nga ya ka hindi ka banga nga keren te tangba at least hikai nga kumno ban iyo te hadin kataru kasngi ka bangi ngisot ngamtip syu hadu kano posin ya shot ya tangi tai bentai barit iba nga don bantah te ladang ngimtip ya kaktin hi kansem jenjar hadu kata bat ladangi tiap bat nginang ya kaktin ke ba ngi keren ha kata ka film ngatrai kamda don jinge hadu kata ban don benta hagano ka film ngamju poi perkat ai ru am bangan poi sa kata ka kam nomar ngi dela subun kam ja ka ban mere isani setai menmet poi office pendep file ke report kata ai ke ba kajudon hak jimbut di perkhat jungi but ngamtip kumno kalong kumno kajiaru bang apoi bani don batalang bat kanika film hakanika film sim ya kata ka benta kum ukuni jong ka actress te tangitahi benta iba kendian kijaka nomor yang akade bet tang hapo yeng tingi shot tang hayeng hi ha umpleng tang sisngi kade ka tai benta iba nganga dan te kata tengam tip kumno kan long telada ngatrai lada don kalat ngan wat hi tai por lai dei ba tang sikenta ni sisngi ne lada kadon kata kalat te trai ngan ngalong hi bakloi bani sebenta lai pi bara katanya kali ni chestaling do ngadi we ni co-producer juga di film badro ngadi ni we masih mentalang ni film hi benta badet masih benta kum I pion hari ni ka film ibenta baret pulang habang nang ta ngatai ru kumgi hapo ka technical team kum ka balik dubbing nang ta balik ki script nang ta kebabun ki bangile kum kini ki kam kum ki music video itu nya judon menta barbor ki music video tai kum hari ni ka film kalau ka film ka bahe chuang na tai ka first time hari ni ka film kan ngari wen student ka audio tech ki mensua tenga ngampun berkat dia ban poi hadu ni uput pi ba ong ban poi long kum wen co-producer nang ta ban ju aklah ni ka film par mensua ngadi student jong try jong ka audio tech dan mensua nga training ka sound ban I kai mi ka sound nadu basdang hadu bakut ka sound chuang no ngam sha shoban ta audio tech ngam tip ka bang khando tenga le jati hikai mi yang nadu klik du khajat kolong kumno ka man kumno hadin to pada try audio tech ikot train noi nga tenga terlibat I hadin to pada nyapoi itu batka mon digital genya podalhi tmi hajingkan I angot la ya willing bani tai ta film na tama I la pro sangaru om yang ya ngina trailang tengaru to ngadan kajing sutenat hi ma pak tari ki jat music video anda hadan studio tengah asuto kebiang hiton ya tari katari tengnya tari ta kebiang kumne bilong mentah ki nyayo ban plak mentah kapo Angelis nama Tenga kerpat bat ngakentu ki pat ba baro na kaliang jongi ki puran ba ki ting shop bat ka cafe team hi baro ka we ba ki pat ba kin wan ngobhaban wan ban kersha ni ka film bat kin wan pen But ya ka bamentang ka film kala nang ya kala nang release ndomenin ti kipeni ha Anjali ti kapor kan long sunsteng pat kum juru kin sa peni ha biju kin sa peni po biju kan de ha uni ubnai December hi first week December peni one bed ya kedukan Syah ha Anjali bat biju cinema
manager. Yano, Lano, Hangno, but Kumno, ban penbiang. Ngatip hai kata. Fight kertik, himdei utrai jong ni ke jela. Henry, ngi, dang kersha ni pi. Lada phim dan pisa, pilih ayu ki jibut jong pi. Song Shwa kertik. Alatip. Wamen sami no nang ni, sisendon. Wo ya kan ni ke beje bat me. Kan saya ikam hagi po jinja jong me. Hakli jong me. Kum utan nem tek un sawa. Sungtu. I'm going to play a game untying Sarah. Sarah, darling. Excited, am? We are live